Iroi try session pat ngai kble pi ba ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha kadi ke video ngan pen pi ba lada pi le face wash man la kesngi la ne kenu ke sabon ka ba pi sat kmat le se ke de ke balong gem ka bom khor te hen rei lada pi sat man la kesngi te kanom bhare ya kasni do ka jong pi namar balai namar kan sa pen terkhong dei tang ba ka pen terkhong ru kalong kumni kan ha kasni do jongi kibriu kidon kibaya khun ya kasni do jongi manyada na ka jingmi knyang lane na ka jingmi persian bat kumta terter te da ka bangi ai sabon man la kasngi lane ngi ai face wash man la kasngi kito kibayale banyada ya ka skin ka jongi kitu ki yap no ken te da ki yap kito te kamut ka sniu ken ka sni do ka jongi te shumut menta mensingi pat pila ayu menta mensingi pat shumut pila ta sunscreen ni ai te kala long jabo te la long jabo te kamut hap hi em ban sat khmat te la da shuta ba ka night cream da met te kamut kan shem jing ken ye pi ba bakan khuj te bakan trekam ko tu kan night cream ka ba pita te de namar ka takadaw ba pi hapan ban pen khuj ken te ngala ong ye pi ba wat nom sat man la kesngi kamut pila ban sat sabon la ne face wash tang arsin chtiyo te la ne laisen pila ban pe ya kasni do ka jong pi te pen le pat kum no ban sat te pet ngan pen EP uni ude cotton kan te pila ban yo kum kane ka double golaberi lane ka rose water kan te pile kum no ban khoi ka tu pat pi le kum tu kan meta pila le kum tu te pila ayu kan pila nyat kan kum tu pila nyat ne kum tu pila nyat kum tu te wat jukur shoot re nyat kat ban sngu tenat kat ban khuj te pila nyat ha katu kerukom namar ba kidon kibri ki bo nga o bale ba patai sa syapang kidur kidaru hanreng ni thui pi kidon kibriu ki ba dala sniu pala kasni do watang man le jiseng ru kim tre shure ban le namar bale jidon hi kibri ki ba sngu tenat ba ublei ula pha ini chani seperti ni de kiba khoi kiba plung ka sni do hanre andala he ka penlong kenu ka daw ka ban sni do ka jongi te kidon ki bom das ngo pher re la da mi nyamong la da long kuno hanre kidon kiba telot no ka jinglong men siem ru tang na ka daw ba ka sni pala ka sni do kim kwa shu ban mi na yeng an le byang so ni we te kim kwa shu ban mi na yeng la ne ki sngo si ki sngo khuslai te ngahi ngade ke brio ka pangalamat kum ta henre abangala duai ho ublei jungi ude uba kwa ingi bangin ko ngin khia na marba hisien ba ngim long shu kum bangi long kamu kade ka jingpang te menu bam kwa ban yo khia na ka jingpang te la de ka jingpang sne do ne la ka de ka jingpang ha ka met ne la de ha ka jingpang ha usnyu ne kamot ba ngidon kamte ka jingkhia te ha ka ni ka channel nga wara ba ki ka ban long jing man toy phisia la ka de ka jing hikai na kam ta ko chak kan jam sim la ne ka jing hikai ba phnyo ka met ka bakot ka ba khia na mar khlem ka met ka bakot ka ba khia te ka man sim ka yo ban tre la luj ha ka met ka jong ubriu bat la da ka met jungi kala yap ka man sim kan chong ha te la da ngawan ra bangan chat jing chat ru kamut ka de bangin bangin im te habangi im bat ngi pdiang yu jisu ha ka jim ka jongi ka long ka jing kur te kamut ba ngas ngo tanat kan ban ya thu lem ya ka banga le khnang balai ba ka sni do jong phi kanam saure kanam terkhong re kanam sniur ken te sale kum ta kan sa thiet be daw ne te ka sabon pat la ne ka face wash pila ban use betang arsin chite yo ne laisien pi pe thok kai da phila I ja ing than la I ja bo than te pi habi em man pin ai sabon te sale kum ta kan te hen re pin ai sabon man ka sngi ka dur khmat te mlong kan sa sti kloi saran kloi ka dur
te ubleu nyo ban kurkhui pi te iro utrai te selek kumne nala de blek kumne umde ra pin shui la ke pat kumne pi hap ban batakmat no kan da ko batakmat te wat cukur shut da ka jan ru da pi sai kmat ru wat don ki bashim da ka jan sala shim da jan sala kumne ki kurshut te ka ngap jo pi kam de ka ba jabo kata pin kurshut tang da ka ti ka lambiang suki te shu player betang ka te sata pat ka night cream mestepat pi player betang ka don kam shuraban le kan ka do gula beri te pila bata kanu ka sunscreen te pila ban eye shwa ka moisturizer na po te nang ba kanum yo direct kan ka sunscreen te nak ka burong ko jong play iro itra